Kani gade Pati CCTV. Kakan hon Traimon Sobha kabalatip kum ka train psychotherapeutic professional of Meghalaya. Kalawan chakman man pan papat ba bakadan ka jing tmu ban tray bar ajing mod ye ki nong snong halor ka jing khia jing mod bat kum jo hak bai dai par ka jing bon jing mod parkhat kabala ban lami ki babon ki breu haki babon ki jing e hak ka ka khia ya gane kan hon alam khman do ba roni landam ba dikong iba raplang kum ki association coordinator kane kan hon kala pan pawro ba kala dai ka por ban besot ye ki program ya pleo jing mod halor ki jing e ki bala ban kata ye ki jing mod parkhat haki school kanang banla ban pasok tho iki khna nadu bakidang byang karta pat banyadai ki na kijing e ha kijing mo chperkhan kane kan hon ka dan ru kijing thmu bakan la ban a kijing e phle jing mon ka bapaka ha ka bai dai bat ki breu ki balangop ha kijing mlian masneu ba kijing di pun bu a ki baharukom what lai banai la shop ni tai mo ngila ya ai ka counseling mo biang plan ngila ai kai ka class ki mo biang plan la la ha to por un lami nam to pode kamdan pedate kata ka like even on the centers of follow up ko biya ban follow up ye paging e jonki and ko elu ulet biang sa kaju khala style kata ring problem kiju kijing e ay ngim bangim la ban pat so nama ba kamdan hiru kata financial what the centers su bekin lenta and most of the centers niru kim palok equip haro ta bakin tackle outside the center for that ay ngasam kam ka jam financial problems jonki you know like yang sakaju te kajing e te naturally kan poi haju itamba that's something also we are thinking about what can we do brother that's question can you have ye shong for the time Kani gade Pati CCTV.